Kabadang suppose nam karta kan shimno ya laga jingim tang namar bakam yo mobile bat kane kane ke jingche kaba ethan ban sngotho ba hatu kanno kador chka mobile kala kham kordor banya ke jingim chungi kibriu bat nak benta kane khnaren kam don kanu kadak ka basniu let's say rei ka dai bet tang ka jingblien jangka kabala kerni sebab palat ya ketek-keter hakaba ke peni ba kam don kam keme kam don kam kepasuk kam don kam cha nesha ni ban pulikot henry kadai baj bandon ka mobile hasanda let's say kini ke video kadai ke ching sneng yiki keme ki kpa kham tam bangim dai ban aimon yiki khun ki ti chungi harangkat ke ching pen kro la dei ke ching pen en yiki khun ki chungi abakiyam bang dai ban ai da kambai phone kani la se kawanra ya ke ching kerni yiki ching sniu kham tam kat kum kane ke chuk ka bamanta ka ba pen menlan yaki khun ki ti tang nang ba ka mobile phone ka mobile hi kalong kas im jong ka ching im ki brieu ha ka ba don kam khna don kam temen henrai ka ti ka shuktik be tang sa mobile bat ki babun ki thia lang bat ka mobile namar ba ka dai ru ka te ke tiar ka ba kan oi thia yaki da ka ba ki la kai hado ba kin da tha hi yar ka ching mut ka ching perkhat bat kin sayo thia kan san jelang hakum kata ka por kat kum ka chuk ka bomenta ki babun ki samla pule kimla shu ban le bha yala ki jing pule namar ba ki la thia miat palat bat sa ka ki sngi namar ki lap miat than hakaba ki chat ki parlok hakaba pe film pechruai yala kai bun phuchai ba don ru ki bla penlut kai pisa hakite ki chat pe ki chat ki chingi la kai ki badon haki mobile bat kam dei tangkata henrei ki thei samla ki kimi bat ki paru kila ngop lang hakatei hi kacu kecing mlien ba kensha bat kadau kolong ba kaca bieng kasut nam sa da kicing mudur sudah bat kita ki kenthop ya kicing wan ki masjid ki bakwa ban pule no kacing wan ki khobor kacing riau kapun ka ba ki kwa ban kren no bat saki babun kicing mlien ki bala syupen thnam ya kaca bieng da kacing mudur sudah bat kumba kolong mata kacing kwa trekam kacing kwa kamai kacing kwa lecing seng kacing kwa ya songkai si yang sistem bat bon chat kacing kwa kila cak lut henrei ka super kendit threat ya ki babon enda haba kaca bieng kala thajar kat ba ka kam ka susa lengkrang hayeng kila nongkot ki susa kot lut klempat yo pule kacing lech trei ne lech bala kala pepno bat sak kepala pisah ka bala thli namar baki mobile kila bang palat kumta ki kme ki pa ki bon kamel yala de hakba kta mobile bat kim sngo nang shu bante kandon yaki khun la chongru bat haba ki la he kila sap ngop haka mobile kumta kat no tam yaki bedang lung ke chingmut ke ching perkhat bat kane ke ching che ka pen isai ba nang ne sekmat ka ching im chong ubreu kan chong bet ka ching batai ka bami na mobile nadu ka set ka tiu ka khubor ka pule puthi karem ka bet ka chinglong chingman bat ka ba e kolong baki ba he ru kinsha penhikai ya kacing penidur cengki mobile bat kibarit lay klempep kinsa shim ba kacing leskur ne lechnya seng kam don cing mentoy shu nambar bekilayok lut baro napok mobile